Ka AIR FM Jongpi sa sisian pat ka penyang sobhai pi baro sa ka science serial. Shakalasha. Kublai pi baro kinong sengap. Ka AIR FM Jongpi ringkat ke jinge trelang ke Vigyan Prasar Noida per ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Hakani kepor kan wan lam sepi ke science serial Shakala Shai. Hakabangin pensengo sepi ke benta basop huwei kabala ai kerteng. Ka artificial intelligence bat kikam lingba ke internet ha India. Kibanesim benta hakani ke program kilong iban kersan karnayor, i Rosarin kar, i Rijudia renga, i lamprang singinong put, bat i krau perkat tang keu. Ya ke skript la penbit penbiang dan Neha Tripathi bat Dr. B.K. Tyagi. La penwandur syakaktian kasih da i Richmond Karluki. Kum kari baki ustad bha hakayo kekot bat ke jingwan baar haka jingbun brio. Ka India ka donye ke benta bakrau haki jingkela ban wanra lingba ka artificial intelligence. Ki jakatrei bayedei bat ki kor kibor ki bapau bha hakari kum ki IIT, NIT bat IIIT ki don la ka jingla ban long ki slem jong ki nongwat benya haka artificial intelligence bat ki kam startup. Ka India da ka jingtrei kam AI for all. Ka badai ke jeli ki nong trei belayo jinghikai pentebit haka artificial intelligence bat ka rukom trei kam startup. Ka don ya ka kabu bekerpang ban long ka nong no senyang bakrau sakilat weng jing lingba ka artificial intelligence. Kenang ban wanra jingkela haka rukom sumar pang. Karep karyang kakam senatiar, kapuli putih, bat kiwei. Kilat balawanra da kesorkar kum ka skill India, bat ka digital India, kilong kiba ai mensir. Ki ai jing hikai ki brieu, na ka benta kalawai. Ka artificial intelligence, kadai ka yit kmi jong kalawai jongi. Habangi keren sepang kalasai, ngihap ban penyedai ka, bat ka artificial intelligence. Ki jingtrei kam skill India bat digital India kiat ringkat bat ka artificial intelligence. May, pengen layak ni sertifikat. Ha? Ka sertifikat ayu bandam? Ka sertifikat banga pendap ya ka training fi haka handloom pernikahan craft. Kata ate kebut membentar peladi betebet bah mohem. Ngalak bun ong bakalong kumta pi kongkong. Namar bang layo ka jing kai ni ke skill pi nak ni ka jing syakri ba ek sarkar. Batip mukani ka skill India. Kebas nak kata kun. Kabasi bun mapil ayo kum gani ka sertifikat. Ndrei pidon citip ai kun sepang gani ka bentang. Haka jing sisya pi pa long ngarung akwa ba ke menteri ni hakam. Namar ba ka di ka kam bang layo ka jing kai pentibet pi. Kata ate kemut pi kwa banlong balong kenrat hi la ka kam ken hap ma. Hoi king kongkong. Ki ong entrepreneur kan. Nga te khon ngada suk kaman te. To blender rangkat ba phi mu khon ni arab phi phin poshi clear jong ka jing job kan ma. Ani ka besi bon mamai ke jing ku jong pi. Tak jing ku imei. Ke jong ipapat? Ke jong pi do kan pa. Ke khon pun pelam ta ka yang dan bawan tharai. Tome. Are ibabit piwan chani mo? Hoi ken manda. Alirong seba. Dia pidang yele ayu.
Pi bak bet, dia akan sepang i bandap tapi mai dah sedap training yang dika handicraft bat handloom Wilayah ru ya ka sertifikat nak skill India tapi. Ade kata tiga basu tanat cibun pi. Ngati ngana sudah bisa jing shat phi ba ben. Te phiru phidan bentah kum kini jai kam na kum no na. Hoi King Kong. Kakam jongi te kalong ban ai jing tip bat ban penki ya kibrio. Ban yasno akti bat ka mission Digital India bat skill India. La kalong hakanu karu kamru. Kabahi balap macam no haladimo bak bet. Hoi. Ngati ngajusu tanat pi ya ka ni ka jing temu kibrio kan. Ban nang trai kam bat ban penbiang ban sania hi hala dia. Lada ngam bakala kadon te ba ben koi ka kerteng mangaju asngo bah ka television ba ka radio kadai ngaso ko bayade ba ka tahi. Oh hoi King Kong kadan. Ke kata mo ba? Kata ti ka atma nirbhafi. Oh hoi kadai kin kata. Kiap li aknu maba ya kata. Kata ti ka jing trai ka kam la jong kan bandam. Tang ba na mar badan ya ki jing tibet ba jing nang ha ka kam. Dan kam syu ban sania hala dia. Ngaso naka office jong piru te bak bet. Pijulik keleng-keleng ban IJK ya ki kam baper. Oh hoi. Ngi penya ya ka skill India bat ngi jupenlong ru ya ki workshop baper. Kata te kamut ba ki labun kan ba bet ki brio phi aji kai dai. Oh la bun ba phi. Andala nang bentre ka kam te. Ka ba epat mo. Ban let ki jing khang jong ki yeng brio te ban kili ka kam ayu bran kam ban let na ka benta jong ki. Kumunu hiru unti kenama balak bendi ki mar basna hiru. Ha ka ba ya dei bat kata te bandam kidan ki ege badan kam mantem. Ki kita mo? Pidan kam mantip ya ki but penya yo. Nang ta ka jing bha jong ka mar basna. Ki jing dawai ki mar kat kum ka jaka. Bat ru ki we dia. Kidon bak bet sekiwi-kiwi kilat ani kajuk start mentah. Oh bun ba. Ha ka ni ka juk menta te. La pi pendan kami kirensan online ru. Te kata ka artificial intelligence pan kala banira bikir kom babon mo. Nada ka artificial intelligence kaya trilang bat ki skill bangi yo jang hikai. Kat nu pi kan long ka jing mentoy bakrao. Kata kan banyadan bentalang bat ka ni ka artificial intelligence biki kam jong ka sarkar kan long babhashi bon phi. Oh palat hi kan. Ba. Laj dengan niki jing trikam bat jing syakri kan ka skill India deh. Ki deh ki weki jing trikam ki badon. Kidan bandap sa kiwe-kiwe jing trekam, kum ka jing kentir ya ka jing penyaso lingba ke internet, bat kani ka temu ban penlong ya ka jing sensyar ka bakham kuan. Te kum ki ay mo ba kita ki jing trikam? Pi manda ka jing trekam Digital India kelas dang ki projek bapla bat bapaka bha. Kum ki projek ayu ma? Kani te ka kentup kum ka e-hospital, DigiLocker, e-sign framework, bat kiwe-kiwe. Te kani ka e-hospital ka trikam kum no mo? PE, kum si benta jong ka jing trekam Digital India, katanat Electronics but Information Technology, NIC, kelas dang ka projek e-hospital, bat kiwe-kiwe projek ringkat bat kani. Menu las dang yang kani ba? Las dang ya kani haka sitarik unai tong arja khatsan, bat la pli da u menteri rang ba duk kari. Te ka ege jing temu ba ben haba ki pli ni ka project. Ka jing temu te kong kalong ban pentrekam ya ka application jong ka e-hospital kan. Nang tade jong ka e-blood bank bat ORS haki hospital sarkar. Haba ong te. Kamut ba trikam ling ba ka internet ne bali online mday? Kadai ka tamanda ba ompi. Kamu ban ai jing syakri sikpej ba mo ba ling ba ka rensan internet? Hoai. Ka jing temu hite kalong ban bu ya ka portal ban ai jing syakri kum ha ka ba bu appointment ban ya kendu doktor. Ka ba yo ya ka lab report online bat kiwe-kiwe dia. Te kani ka ORS ka pi ong mentan. Kadik ay katapan. Ka ORS te kari ka portal ki brio bakin la ban book ya ka appointment ban le check hospital. Ko ORS kari ka bapnya so ya ki hospital ha keleng kari. Ha kani ka jog mentalay te. Lala te mo ban si online ru. Hoan. Te kata ka DigiLocker pada ka ai mo ba ben. Kani ru kong kari ka jing trekam hapo ka Digital India hi. Kani ru ka temu ban pen kop bor ki nong song snong kari. Hak ba kin la ban yu ki kot kisla badan kam bala bu ha ka DigiLocker. Tati, along kum ka almari bu kot nei. Hoan. Kalong tek kum ka almari tang ba ka dai online bat kan? Te ki bakum kino pat kita ki kot kisla na ki dollar bala ban bu ha ka DigiLocker mo ba ben. La ban bu ya ki mark sheet, ki certificate bat kiwe-kiwe ru. Shoes ngo tiang pat hima ban buang ta te. Bali pin syuting kum tabandam. Kadai ka ik basengan dia.
Mana dai babu hang ta ti kala khamsuk kan mo. Namar ke babu ihaladi ti kala banja no de pi. Hoan, wat ka UGC ru kala kentu ya ki jaka pulia beper ban pediang no ki kot ki slajung ki kena pulia lingba ka ni kerensan. Kata ti ka sapoi bet pi ka thong. Pan penlong ya ki India ka patri kam bet daka internet aki babun ki kam mo. Katahi ka di ka thong jong ka sarkar. Kata ka e-sign framework pa kadika iba. Ka e-sign framework te ka di ka jing trai kam ba la ban soi lingba kerensan online. Tina menta kan ni hab dan adhar na kumno. Tanggi badan adhar gila ban penon kam ya ka ni ka jing sakri. Ka khamya da na ka jing le thok ya ki ke iru mo. Ba bet. Oh, palat hi kan. Ka skill India ba ka digital India bala kershan da kan ni ka artificial intelligence ka di ka ek baya ikam bahama menta ki por. Hoan. Ti bandam ka i ka jing tmu ba pidan menta ban ya trai hadian ba philayo ka ni ka certificate. Nga ko api ban penwan lang haju kan ni kini kinok sna jik sna gi kiti pikila ban tre ko kom baya denti. De kata te ka di ka jing tmu ba phapi. Ha kata ka ru kom phin sala ban ya rap ya ki ban kamai pisa. Bat ban pau nam ru kum jo. Ka dai kata. Terus kata ti ki sutri mo klam don nong kan tio ni pen pau nam ya ki de pi. Hoan. Ti ka i ka jing tmu ba ningkong ba pidan jing mut menta bandam. Kajing temu buning kong te wa kolong bangenit tu ki bru hi batre kamret gan kum tu ki basu belas ngi ai tak bang ayo ban khot lang yang ki kan tang ba ki haban long tu ki badan yang kajing nang jing tip hi ban snai e dega kti kan Kabha kata. Kani rap iki brio ban long ki basania haladia. Kan swan ra ya ka an manir bahar baharat mo. Hoan. Kani gar kom trikam jong phi te bandam kan saya rap ban kentiu susu ya kajing angdut ke sarkar ban kentiu ka atmanir bahar baharat. Wedi kan ke benta ti ba bet. Ha perkhat ru ya ka jing yo nong dem dai na. Wah, katali gadi bakong san bagen. Kan mentoy ayu ban trei kan medadon kajing yo anang. Haba pi trei kan unu ka kam, haban kan mau ya ki arteli ki ai. Ke kita mo ba? Ningkong, ni pen ki eki brio. Kumbak wa ban le ma pi ya ki basna jing sna da kakti, ban ni iron san ya ki. Ka ba arpat ka long ba ngi de ban perkhat ya kajing yo anong kan. Ngate nga smudon ka jing sunat ban snai ki jing deng phi. Ka bagen manda. Pila ban long penman kajing yarap ya ibandam. Kani ka artificial intelligence ti. Kadang ya ka benta bakra mo ka jing nong ka kam batrai kan. Oh, hoan. Ki babun ki jing wat benya ki pen i ba da ka jing don ka artificial intelligence kat hagas nam ahraja lai pesan ka jing kiu kari ha ka yo ka kot kan salong halor bha. Ha kata ka por te. Nga tharai ba unsa hab ban thau phi ka jing kiu shprang ha ka artificial intelligence mo. Ka dei shisha kong kata. Kan sapoi ka por ba ya ka yo ka kot on thau bet na ka jing ya chaprang ka artificial intelligence. Te kat no mo tharai kindon ka jing kiyo ka yo ka kon. Ki jing wat benya ki pen i ba ka artificial intelligence kala ban kan tiu ya ka jing yo onong. Da kumba lai pesan na ka shispa ha ki company ki bampat de ki ba he than ha ki khat san snam ki banwan. Lada baro ke shimkhia kan ni benta te ka sapoi ka por ki brio ki salong pemban kinang ai kam ka jaga kin wat kam. Kadi kata hiti kong katong jong ka sarkar. Bangin long kinong ai kam, kinong wat kam. Dei da ka jing don kani ka artificial intelligence pi. Klerap sibum pi ban poj kani ka thong. Ka artificial intelligence bat ka internet of things te kini rap hi ban kentir ki lat ban trei ha ki kam per. Bantri kam da kan ni ka artificial intelligence te obdan kam eman noi pulia ni kumno na. Ya ka artificial intelligence te amdadan kam manit pulia. Ki don ki riu sheng phang ki ba penmi ya ki ik bateri kam da ka artificial intelligence. Ngatarai isidon kam tang ban nang kum no ban kam kani ka jitri kam ka artificial intelligence dei. Ba bet. Kadai kalong gomba penon kam ka smartphone ma. Amdadan kam manit training ban penon kam ka. Hindai ngitang penon kam te ngila nang la kanang hi. Anala tray ki kam la jong te. Dang don ni embak ek ba ka rijong kan nang hab ban pinbiang bhashwa. Kawik ba ngi de ban tip te kalong ba ka kor ka bor ban trei kam da ka artificial intelligence. Kam pat biang lut pura ha ka rijongi. Oh, kamut ba. Dang don kam kan ki brio mo ban khmi ki jin kam. Oh, dang don kam ha kan. Iki brio ban khmi pat ban de iki babuan ki ai. Tang ba kadang don la ka jong ka jing pha mo. Hawa ka long kom ta. Pimir ban ongkum numa pa Ngamo ban ong ba. Yo ka jing kersana ka artificial intelligence. Ndai ngim sa sun pat ka. Kadai ba ta pa pi ong pi. Ki kor ki bor batrai da ka artificial intelligence ki de ban yarap ban yang ngi ha ki jing trei jing ta jongi.
Tang ba menteri kini ki kam artificial intelligence te ngidan kam bai phima ba kini ke internet. Oh, hoan. Hasor te kala kambiang namar kidon ki wifi hotspot haman ki jaka. Ngadon kawai ka parlok te, ka bapet bet na ka mobile phone pang ka ka bajah hayang. Kapit kumno me. Kapet na ka CCTV, kadan hayang kan ha ka mobile phone jong ka. Wat ha ba kami balik jing lek ru ka lap ben. Kita baru artikel laban long tang hasor phi namar ba ka biang ke internet. Ka basung sen ai de ka long sikitai nak ndong kan. Pi bandam. Kidon ki rekom terekam bethamai haka artificial intelligence ki balak ban terekam klam ke internet ru. Tiba ngaju perkhat tiba haka kam shna jingdeng ki machine ki lapan suk shibun. Ngapit pat ki rukom shna ya ki jingdeng terai. Empat dan bale kata. Oh, kim le te namar ba kim pat persang kan. Ban snai ki jing deng ksiar bat kiwe la pendan kam ya ka machine learning. Kini ki machine te. Kila pensuk phi ka rukam pemandor ki jingdang mo. Palan kila pensok bat kim dah simport hanru kumba long ha ki rukom hendai. Ngaju yu ite bahawa jingdang rendang kan kidan buan jat ki jat mau. Kitu baru ate gide balali ada ka machine kong. Ha balik akan ni ka rukom om dan jing bakla syuk. Wat ki mau ru kia phe te ha kadur kadar ba ka jing he. Oh, om tangkat ta kia pheru te ha ka rukom long ga jing jing jam. Kata te kasau hangi mo ba bit. Bak puno ka jirap iwa na ka artificial intelligence. Hoat kadai kata ba pi om pi. Ka rukam penwandor ni ka designing kadai ka wai ka benta buk ngasan umdai ba abet ya ka disnai ki da ka kti kumba snai ki tu ki jindeng ksiar. Hoat kong. Ka artificial intelligence kaya rap kumnu ban snahi ya ki design kat kum ka jing kwa jongi. Om de syu ko bagi puat ba mensyua. Bagi hak bandit yang ki balak don lupa. Kadai hakani ka rukom ru ka plelat ya ki nong sna jing sna ki kam kti ni kam than ni o shrong man pen pawe la ka sam bat ka jing mut bakidan. Kamut ba ka artificial intelligence kanang kentiu ken moy kinong tre. But omde kumba don ba ong ba ka kani penbani ka kam jung kibriu. Kadai manda ka ba pi om pi. Kaya rap ya ki nong sna jing sna bat hakani ka rukom. Buon ki brio ki wan ban pha sna ya ki aka na mar bala buon ki design. Kata te kala kentiu bha phi kala yo kam rumah. Ani kala kentiu si buon pi. Kini te kan yarap sibun phima ba ban kentio ka mai ka jongki. Hoan. Habasna buon ki aka ba itanan ka khringi ki nong thiet bat ka kentiu ru ya ka yo ki nong dia bat nong sna. Haka jing sngo jonga kan ngasngo ba kan ni ka rukam larum penne eki bandai kanang bikin om du jat na om dai. Oh hoan. Kadai ru ka wei ka rukom ban penne ya la ka tenrai. Kenang baki aka na ka menor ki nom ja. Namar ba kidon demo ki bri pokok bantit kenang ya ki ba handai. Bat ki ba na ka menor ka design. Oh ki ba buon pi gum kita. Ngate ngasngo ba kalong kalenti ban kentiu ki ba thamai. Bar haka jo ka poru man penne ki barim. Ngaru masuk kum tahi. Kane te kalong ka ba mentoi pi ya ki batrikam la jong ha ki puat bangsawan rumah. Am tangkat ta. Kania rap ru yaki ban yo jing mun. Kum nu ban penya yo ki aka. Kanang bikin nang ru kan mo ban snai ki jing dawa jing nong thien. Hoan. Kiriu shampang ka artificial intelligence. Ki ong baka jing wat benya ha ka ni ka benta. Kandang ha ban ya jingai bat penwan lang bat ka jing nang ki brio ban trai ka kam. Kam tam lai ha ka jing penwan dur ba koridor. Bat bekila bat penya yo rumah. Kata ti shan kan sala hi ban long. Tang ba kat kum ka jing i jonga te kinang panan kami ki rasa internet te kila kham kyo pi ki than nong kandong hakan di ka khalam dai. Oh kadai kong kata. Ka khalam covid ka khandai ti kala pen bore ki brio ban ki sa ka wei pat ka benta tri kam jong ke internet. Ka banang yai kini ki puar ta ma kila nang bun phi ba penan kam ke internet. Pitem. Kadan ka wei ka kai phan ka ba mi ka ba ong ba ka jingdan ki ba penan kam internet ha India. Kan sa kiyo siya kumba sau pesan na kasi spa. Ni khandai spa million ngut ki brio kat ha kasnam arajar arpesan. Kani ka kai phat ka kadoru ba buon haki thanyong kandong ki balas dang man penan kam ya ki jing sakri lingba ka internet. Ti mano ba kani kajing persang bantri kam da ka internet da kajing le digital kelas dang men pa bahari India. Kani baru ate manda kelas dang ha ka por ba pentrai kam ya ka project Aadhaar. Oh adhar te ula plela de ki ba buan jing trekam digital. Oh palat ikan. Wa Aadhaar te on ay ki nong song snong ya ka rensan ban le ki kam ki jam ki ba buon ba lingba ka internet
bat un pliru buan makilat. Kamut pa kanika artificial intelligence te kan sapli himoy kilat yo kam yo jam bat ru ban kiyo ha kajing im. Hoi, lada gani kaya ikiu te kan sapoi ka por ba ke India kan salong ka wei na ki bayalam ha ka yo khayi ha ka perthai. Lengba kan nika digital India te. Ampun pai ba bit yak internet ba kham stet wada kita hanya kendong ru. Kata kan gade ka ega ba ka sarkar ka thmu. Ka thmu ban penia so egi than no kendong da ka internet ba stet ba. Kanete kan pen ko bor si sai ki breu phimo. Na kata ka daw kan ka mutu jong ka digital India ka dai ka bor ban pen ko bor ni power to empower. Kan nika digital India kala penmentoi mo ba bit wat ikiwe ki skim ru. Hoi, kala kentio ya ka Bharat Net nanta ka make in India, start up India, stand up India, Bharat Mala, Sagar Mala bat buan kiwe. Kadon te ba bit kawai ka bang akan mau mentah kan yang barang yak ter sepang kini ki Ka iga tama? Kanika i kabinet depi. Oh, hoi. Kadai ke tapat ba? Ka i cabinet te gade ka bala penan kam ha ka sien baningkong akari. Ha ka jela Andhra Pradesh balaya lamdu menteri rang ba u Chandra Babu Naidu. Ha ka ba ka kenhun menteri jong u kala donya ka jinga lang cabinet klam da penan kam kon sadai eru em. Kisu pendan kam deh ikan ja abi ai na kumna na ba. Hoi bandam. Ya kani ka ap ki khot ka i cabinet kan? Kamut bagi menteri basyon jilang kim dan kam syuk bani play kot place lah kan mo. Em kim dan kam syuk. Kisu log in ha ka ap na ki laptop ni ki tablet jong ki. Kanete kadai ke babha mo. Hoan. Kaya rapan pen stet ya ka kam. Bat kam pen jabo ya ka mariang ru. Tapi ya keran saat du menang ya di nak ada kasah. De hoi kan ngarung ala so thanrang sha bha phi. Ta api ba ngane shet sha shwa manga. Hoi to manda. Syat ka babang ma. Paralog nong sngap, katumentan kalalong kasayan serial syakala syai. Hakabang lapin sengau syapi, ya ka benta pasau puway, kabala ai kerteng, ka artificial intelligence bat ki kam lingba ka internet ha India. Kibalay sim benta ha kutuk program, kilalong iban kersan karnayor, iri judiarenga, i rosarin dekar, ilamprang senginong put, bat i kraw perkat tangkiw. Ya ka skript la penbit penbiang dan Neha Tripathi bat Dr. BK Tyagi. La penwandur Syakaktian Kasi da Richmond Karluki. Ti paralog nong sngap, hakabay bat kebenta basau puay menta kasengi, kumujulong kini ki benta baladem. Menta ngin pinsngaw no syapi ya ki arli ki jingkeli, ki bapila ban jubam. Ka jingkeli ke beningkong, jong kene kebenta basau puay menta kasengi kalong kumni. Ka ai ka ap ban pinyaso ya ki hospital ha keleng kari. Ngan ong biang ya ke jingkeli ke beningkong, ka ai ka ap ban pinyaso ya ki hospital ha keleng kari. Ka jingkeli ke ba arpat kalong kumni. Kano ka jingtrei kam bala ban bu ya ki dulir baper. Ngan ong biang ya ke jingkeli ke ba ar, kano ka jingtrei kam bala ban bu ya ki dulir baper. Pila ban pa ik jubab ki jongpi, da ka ba pichu pa di ki SMS sya uni number. Kendai prahan rio lai not, kendai san hinyau not iwei. Sengap ngan ong biang yu number si sisien, kendai prahan rio lai not, kendai san hinyau not iwei. Ngi kwa ban pen kenmau ipi kinong sengap, balada pia sim benta, hakani ka program ke jongi, da ka ba pipa ik jubab ki jongpi, pila ban long iwei ne kinong job, ibala ban yo ya ijing as ngobha nangi. Ngi kwa ban pen ken mauru, balada don buon ngot ki bapa i ki jubab ki badai,
nakaliang jongi ngin penle ya ka khalai nusep bat ngin sajiet tang iwei inong job iban yo yita ijing ais ngobha nangi. Te paralok nong ngap yashim bentah kini ke program da ka pipa iki jubab ki jongpi syau new number kendai prah riu lai not kendai san nyau not iwei. Katung la poi ke bakut jongani ke sains serial ka bomenta ka sengi ka belawan lam sepi da ka AIR FM jongpi ringkat ke jinga trelang ke Vigyan Prasar Noida bat ke State Council for Science, Technology and Environment Meghalaya. Kani ke program kelawan sepi na ka AIR FM jongpi.